Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakasi Hills Autonomous District Council, Shen Kasapalong ye ke jinglet kenra ke bakansan, hakatha nyaudo bat ki wede ki benta ki ba hajan jong ke yau, bante alakam ye ki nong dia jingde barjala, ki basong di dukan bi an, Hamadan bat hakilinti ya kejat, claim dayo ye ke trading license, na ka KHADC, ke bapun wed ye ke ya ke yeng jong ki pajba. Nakalang ka KHADC, keladap ye keren penbait ru bat ki Bor Sensyar District, jong ka East Khas Hills District. Kumjo ru bat ketnat pulet, ban senran ye ki pulet jong ketnat enforcement wing jong ka KHADC. Hakasngi baki penlong ye ke jinglet kenra, kenang ba kan omi kanu ke jingja ke bakta ya ka sok san. U executive member ka KHADC u bakmi ye ketnat khai u ba polling do. Ulai tho balada lak ye kinu ki barjala, ki barang song de madan bi an pensitam ye ki kat kum ka an jong ka KHADC. Ini kita notification kita ke council kalau ada pen isu, bat ba ke besar mentah kalau ba ki field staff ki jongi ki bade ki enforcement wing mentah sengi ngilai kenduk ki berok kum ke jeng pen kreak pen penting kena ba kila long ready nak benta kani ka kam ke baharan no sengi ki de ban penlong ya ka jeng kendra ki de ban penlong ya ka checking but ya kini kekam ngin pentip ba lanu bat na ikan sedang henry ka ba kongsan kalong ba ngi lai pen baik ru bat ka district administration bat ka police bat ta ka jing ya tray regat ka jongki kanang ba ekonomi kanu ka jingja ka ba ngemla ban perkhat palong on toward but halor jong ka nakalia ka jongi halor jong ka ni ka notification ngilong very serious but pen treka meka but ngin target shwa ru iki jaka perengsor ki ba kala jur palat ka jing ut naki nong ya nong leit nangwan ka bede but ka jing yo jongki ban pendon kam yaki lentiyat kijat yaki footpath yaki surak pat kum ter ka kendon jong ka an ko ong ba ubriu udai bandon ya ka license lada ngim khot yaki ba kin pendap form bat ba kin apply ka license kalong ka masuk yaki ba kin let chakot man ong ba kumnung in don license ha ba ka council kam tre ban I form ngi kibriu ki ba shu kan tho e kata ki musung thu tang ya ki basics jong kan ne ka kam kalong thik kumba pi ong ba ke MPSC ke khot ke advertise ki post apakah MPSC ke advertise ki post kamut baka ai ya kalat kalenti ya barok ki balong eligible baki in apply kam hendai kam garanti ba barok ki ba apply kam kin yo kam kata kadi ke jing fair tengi hang ni ru ngiong bakat kum ka an kam sim ong ngi ba wat sha ki bakin numdon license hendai ka an ka om ki dei ban apply shwai ka license bat ka ladangin ai laningim ai kadai ka discretion kadai ka bor ka bakhat du jong ka council di kenang bakin na ngi kum ka council ngila ban pentre kam ya kata ka bor ngi hapsha banyak ya ka due process of law ka along bangi sya ikini gibriu bangin bakin wan syakmat ban apply menta gibriu kin ong kani ka council ko ong ngi ban don license ngi dalit pan form kyong ngim I form Jika bomot ngi tuju beri utang lek haka no ka kot ka council ka laksa rem lupa dah ka ba unong baik ba ngalet kim I form tiki beri ki ba kentho ya kini ki beri ki bam so thu ya ki fundamentals jong kesensyar khadar kabar kini ke notification jongi ka lakran syai ba ngin pej ba ka jing I ki license kan om long kaban wanra ya ka jing khapnya yaki lenti yang kadang melong gaji pentut ya kaya ki yang pak ba kadang melong gaji penjabo ya ka senong katau tang kata kala syai ba di nak kata kadau ka basa hi menta kalong ba ki pak ba ki de wan ui man pet ya ki kam ki jongi namar ngi ya ka ba ngiladap notify kamut ngiladap pentip ikini gibru bagadan ka kum kata ka proses hapok ka an ka ba mede ban yawan syakmat panya apply
Hendai ke bangga orang mentan ke application kam dia garanti bangi I license. Pi kidan kibre ki ba sultanat tang ban kedaukti ban kenok. Hendai ka jing shisha hi kalong kani. Ke proses jong ke renewal kadai ke ba ke council kale man lakasnem. But haba ngi renew ru kidai bendan ki kendon ki babiang halo jong kita ki kendon undang la consider ngi sa renew te kini ki kentop ya ka police verification nang ta current agreement but nang ta ka jing pensisharu naka borsh nong te but haka jing shisha haka ban kut atat jong uni Oktober mo ka ne ka kam kala de ban ya sakhmat bha hendai ngi nama ngi ya bin thik ya kini ki application mentang dang clear dang kini ki lai spatam kat ba tang hayu du shwa nai pat kan ye ki we ki jaka khai tang hayu du shwa ki dan san spa tam ki trade license ki ba existing ti na kata kadau kan ni ke jing bo na ke jongki ka long ka nia ka ba thli as per the act kat kum kini ka act ke jongi ka para 3A2 ko ongkum no. In case of a license granted, the same shall normally be renewed on application unless there is any complaint or any other consideration which the executive committee thinks fit to call for a report or fresh recommendation from the village headman and his darbar, provided that such refusal shall not be done unless the license holder is given an opportunity of being heard. Kasai ba kata ba sisin bala dep ay ka license ya kata ka license kalong normal bangin renew ban pentamaya ka like satang rada ka don ka jing ujor lane ka no pada ka daw ka ba ka executive committee kasngu yedei bahkan pan report lani ban pan ya ka fresh recommendation na village headman urang ba snong bat ke dorbar jungu ko ong susu kumno ba haba don kanu ka jing kentaj ban renew ya ka license omla manchule kumto hendrai yutu nong bat license devan ai kalat ba new sngo yu unwan ban batai unwan ban penkesan yeladi kata kadai ka an bat kalong ga hakasin ka ba ningkong ba andang ilala ban cancel ya ki license ki ba bun kum haka kes jong ga dor wash nong renja nomun song kini ki ju ki priyo ki lalet chaka yeng kasiri chaka yeng bisar but mangipat ngi poi chaka ni ka kendon ba ngi thok biang chaka dor wash nong ba kan ai ya kata ka bangi ong ka speaking order kajing penkesan na kaliang kasnong lada kam menjur ban ai NOC dan ni ban renew ya ka NOC jong ni u nong ka hibar jala tinggal lek la ka jong ka kamram